Ngap yang sebahaya pi barok ki perok ki ba pe yak ne ka video ka jonga. Te hak ne ka video ko bamta ngakwa ban kumbang post mane mo ka post ha Facebook te ngong ba ke ka jing ka jong pi ba ngan sa hikai te mata ngan hikai ya kini ki jing ka jong pi hak ne ka video ko bamta. Te ngap yang sebahaya pi barok mo ki ba sai kerjan yang man ka por ha ka Facebook bat kham tam ki ba sai kerjan ro hak ne ka YouTube ki kerjan nang ha ka Facebook ba ka YouTube te ngap yang sebahaya pi barok mo te ka ne video ka bamta ngan pole ki comment pat ngan patai artat mo te hat ki don pada ki video ka bangan sa sina kerpang da ki video te hak ne ngan let direct mo kumba pi la kli mo te ngan hapan jubab te ba pila kli kum ka ne ka post ka bang post mane mo hak ne ka post ka bang post mane ba ngong ke kita ki jong pi te pet ngan let be direct sha ki comment ki jong pi mo te kana ka snai ya ki step kumno ban le lada sha limit pha hikai ban open hikai bet step by step pet mo lada ka limit ke jong pi kana ka post ke jong pi ting mo ka sha limit nomor ba ki don ki post ke jong pi ki bom long te phinle kumno phinle bit na ta post phila ban review to dia to post ke jong pi ban phin sa delete no te ta ka kum ong pi dot kam ban sumar pha mo ka Facebook kumba pi sumar yala de mo kumba pi sumar yala de na ki jingpang ki jistom te kumta ya kana ka Facebook phi ban sumar ba khna ba kanum don kino ki problem la ne ki issue mo phi ban upload ba page ba jai nai upload ko mar te page mo duna ening duna ka ening ki ba duna ka ening page mo amba sibon mo ki priomata ki sa duna ya ka ening babon ngi ki problem ten rai ombaro mo ki duna ka ening te phinle kumno lada duna ka ening mo o ka Facebook ka jangaro mo ka duna ening te ngale kumno nga report namar akini ki singi kumba pi bisa lap ka Facebook jang phir ka duna ening te ka duna palat ka jangaro ka duna te haban report mo te phiro don kam report lada kam pat sangap pi phiro kam man yai report mo te ho ja kene ka bi ko bamta ngan patai bit khniat mo namar ba la patai slam ting ka la slam mo ka slam por ting sa yai patai bade sa next sa ko ka video mo te pet jak bamta sa kene ka wai mo kumno ban bo ya ki default setting pet mo hang ne ki setting ka video ngala dapsna mo ka video nam ta setting rai la da let's say phim da suthu ba nga sa asna pade sa ka wai pet mo kene setting ka don kam ip ban sna ki setting mar e ka daw ko ban kong sibu ngai nuk sa pi sibu pi comment ya ka post ka jonga mo pi comment ka post ka jonga te ting mo la nga la da pi nga khat pat follow pi mo te la da phila snap ha ki setting mo ula mi to follow te nga su ken pat follow pi mo I to follow button to hai ba pi comment se you know mi to follow button nomor ba la da pi khlap sna ki setting ting follow button ha ki comment ki jong pi ba pi comment ha ki wei u khlam mi re mo te phya pan page ba ki setting ki jong pi ta kini ki default setting ko mod ngan sa sna pa de da ka video mo te hot ngale sna kin ka wei ta ma le se phim su thu mo te ngan sna pa de sa ka wei te pet ngan ya pet sa kana ka wei la bianga bangan yo follower sa namar ngamju la pendep ya ka weekly challenge pet mo ki follower hot nga ya rap pi tang hot ladang invite long hi dang pi invite follower mo lada yo ban invite follower da ki blog jang pi robiang dai kini ki follower mo ting ke mo le kum no ban yo follower la no satang ladang invite follower la ne ting mo ki blog jang pi la da pi let's say pi ki bom bat follow tikin sa la ban yarap ki blog jang pi te tong ba ka daw ka ban kong ban yo bangin yo follower mo ka chong kat kum ka jingla ka jongi bangin sna ki content ki ba internet namar ba ka follower mo kam chong ha ki mo ka chong ki content mo ki content ka chong ki content ki jong pi ba pi internet ki bru ki follow te la da pi ki content jong pi la se pi plat ki bom long ki content ki bom yo jong toi ting ki duna kin ba follow te page kane duna ning palat ne duna ning palat te ki ba duna ening palat kumot phi haban le kum tahi te haban report ya report page mo page bitang ki ba klik mo nomor ba kanam slam re ka video ro ada upload dor ne video duna nong page
Pecah ni kawai ke problem ke bah iperlok iklim yang bah lada ngi upload ikidor ni ki video kiduna palat kinong pet ti pelek kumno pet mo kumang la batai pi sibun ki video mo lada duna palat kinong pet pelek kumno te duna palat kinong pet ting mo isna kumang sayong pi ki video ni ki dor ki ba internet ki dei ba khamat mo kita ki dei ba khamat phiapan sna bet ki ba kham internet ki ba kham tam lese ki bro kin internet ye phiaban mudor ki content ki ba ngan sna khna ba ket internet bat sang kawai kumbang set ong pi ki hashtag mo ki hashtag phiaban bu khnang ba kanai ka view ka jong pi kan kham kiu mo te kian kan yarap pi ki view te sa kanai sna no da ka video dang la ne em ba ban kamai anda la kut ka ening ba rim ba ngim yo set up account te persiang no ba pet mo ke ining ke jong pi ka bariam na do mana ka la bet ban long mo ka long bet te phila bet ban yo ek tu ke ining jong pi yo le se na dum chwa pi don ke ining mo te kanai ka pi aw mo kam syong pi ba ting la pi at man ta le se pi khan pat at na dum chwa ka piak bet ke ining jong pi ka to ka pisa ke jong pi ka don be yang to mo ka don be ek tu ka pi aw ka Facebook hi ka bu be yang to ten rei la pi at no man ta kan sa transfer pada satu KPL saka bang jupi gini anda bila ada $100 pada te nomor ba kata let's say ai nuksa mo kumang sai ong pi ba kanika Facebook mo lada pi dang yo tanya ka star pat ka subscription nai pat ad ya ka bang akau nomor ba lada pi ad lada pi klam pat yo ka content monetization hadin anda bila yo content pi habdan kam piang ban ad ya ka ba akau na kamta ka to ka content monetization te takdaw ngong pi lada piyo makana kamay makana ki star la ki subscription bu swang to nai pat ade ka bang ka jong pi ad pade hadin enda kala yo ban sedap ka content monetization tamala da pila yo ban sedap ka content ru pen up ken ba lano kan yo ban sedap ka bang na kamta ka to ka content monetization tengah try play store ma lor kene ka jing jong ni tesar ngatrai ka Facebook jong Facebook jong ngatrai modong jong akin long rai pi te pet mo ka Facebook ka jono la da de jong ngan jong pi ne ka long bet ban ka mai pisa mo kadang ko ban kong phia ban upload ha ya ki video ki badai bagi jong pi ki video original content te ki real ki dor te nang ta pin hap page ka to ka recommendation ka de belong active nang ta ka monetization ka de belong active te kala bet ban ka mai pisa mo te ye upload bet pin yo bet ka content monetization te sa kane mo biak ngaduna ki baduna ning parlat te kumang ong mo habdon kaman report te pasadap nomor ini iwe mo yang ba ngaduna ning palat bat kala pha setup sar don kam ke lada ka pasadap mo ting lada piklam video content monetization te kala se kala pasadap ya pi ya ka bang nang ta ka star lada pila yo pasadap ka star lane na kam ta ka subscription mo nei ke babon menta mo ki problem ki se nga ka pasadap ka ba ka ha ka star ne ka subscription te kita hi ki problem te kumbang ong pi na do bene tu mene mo ong ba nai pat at lada klam video content monetization lada klam video om dei tang yo content lada pi la yo content ru lada klam pat IP ban at na kamta ka to ka content monetization ka PL kumot up chwa mo te to ka jing kalong ba ka Facebook kala biang sha ka private te pet mo lada kala ti kumot pila kta bakla la jong te phiapan ton on biang sai sen tangba ga ong pi sen ba phila ton on public mo pi ai private biang kemot ting ka pan slam pi ban yo content monetization kitigi ek baro kila hiat kila ja mo te don kam pi ba phin sen ba phila bu nai click shu tu ka sen ba phila dap ton on nai click shu kan to ska ba ton on mo ton on professional mode mo nomor on sa biang to ton off professional mode me nai lek mo nai lek ta to mo te ngakwa ta sana kai nga pi bro nga pat yo content monetization nga la report tik kumba le ma pi tip ka pampor kat no try ban ha ka bala dep report kanai mo kumang sai keren pi kanai kar kom report mo kam syong ha ka ba pi report ha ka ba ngang report mo
Namar ba kanika kerkom report ke jonga ke jong phi ka dai long kumban pen kan mau ka Facebook ban review khnang ba kan check mo kan khnang ba ka Facebook kan review la ne kan check ka Facebook ke jong phi te kanika kerkom report ke hendrai lada phi khlam pat la bha ban bod ik te girol jong ka Facebook la ne phi khlam pat upload ba ya ke content ke jong phi te kumut ka khlam pat ai ke ne phi ko content monetization te yele ban upload bha man ka sngi ki video ki reel ki dor ke jong phi te don kam ban upload pe man ka sngi te kata hi kan sa ai phi ka content monetization omnot kam than phi bandar report mo te ka report te phila hi ban report tamba nomor ba lada phi report lada ki content ki jong phi khlam pat upload ba te kam ter kam mo kam toy te ta kada te don kam ban upload ba te phin sa yo be mo yai report bat yai ka report ka ko report bat ka ko upload ka de belong ringkat mo yai upload be yai report kan sa sengap la ne kan sa check ka Facebook ke jong phi enda phila report ma kan sa check ka to ka biang em ka Facebook ke jong phi la da kala biang te kan sa ai content monetization pe sa kan ga we ngakli ka we ka ne ka Facebook ba ngala ai chat penon kam na do ban shwa hadin ngala pen kala sya ka professional dashboard ha to ka to ngan pen don kam da ka ju chat program ne daga ne ka ba ngapen kala sya ka professional sebut ka akau haduk mata kana confuse